Eniaro banen pindon burong mala kapor. Eniaro banen pindon burong mala kapor. Yaga sakramen pitang beduan berbalong play. Eniaro baden pindon burong mala kapor. Yaga sakramen pitang beduan berbalong play. Ka burong hau pa hau kun baden sim bakui. Wa lalong wa meningkong kuju mental berabo junam la junam amen. Patrai Jesu ngisngu yeme eniaro yeme mane yeme. Naga bindaga jindon jome hagani ka sakramen bakui ta haga duai. Kuji so hagani ka sgi ka basan jaga jingduai nubina. Iwan shame daga bakar padrit nadu ka donu. Pamendup shimdi pura igi vai pai vai. Pamenam pinurlong yaga jinang nu jangi. But menam pin seizo yaga jinduai jangi. Pangindup don bara bor bat me ko Jesu. Iduai lugur pang naga bindaga longing nam sem jangi. Naga bindaga bappa ki bashito. Iduai naga bindaga ki basakama. Bakin kelaka bamul. Kam dame iduai naga bindaga nompo. Bakin dup yasno yaga sur bakot jame. Pan kelaka bamul. Kumba uyanis bapti sudah pertahari kenja. Naga bindaga jingalaka bamul. Pen krai ek lindi naga bindaga nompin. Jisu be hagne kerlikma. Katbangi duai rible hagne ka por. Menang pen sle hangi hakaju kata haga jingat Pagin dup laban paishame, kum juru giraban kring yakibai, shaga jingir ka jome sashasi, karku kardo yaki inga sembala jot balapra, pat pagin dup laban paino shame ko Jisu daga jing sneurit kamensiam, karku kardo pat pen koi yaki bapangi bashitam, ki batya ki hospital hagane ka por jaga Christmas, pagin dup laban wan paishame, wan pai shaga jingir jome sashasi, naga jing shitam, naga jing jinjar ki joki, karku katrai katbangi Duai, but belong again duai, like a port, like a board, and I might have a road chili. In Simna Kanambar Kapasau, in Ruai Ardcot. Kerteng upa, udukun, amen sim bakun, amen. Putrai pun kloi, ublei tuan banirap yenga. Kaburam haupa, haukun, amen sim bakun. Amen. Pamrikong jumental barobo, jinam la jinam, amen. Yusim kenradu bansawan, aling inyamane.
Badan kau jauh, leu balon
Unang yalam nanti jongi kunlang broad baklem thodak. Urung nagabantai jongi balapan long kum ubal kisedek. Ulang dok syabom jukut wat junom la junom ulong usim jong kahok kapateng jong kam don jingkut. Kasur basian kapar kelenjing dumyong di kasam engkau Sergi wadum di tvejin syai jisu Wan pentabang Ukun lang pronang nengu Yewan yusis bayu kun benri Indah umat di seusi Jung pule na kitab Isaya nang tulupa nang arpuar dekat arpuar. Dengan bu yau syabi kayeng udabit halor katerpeng jong u. Lada un pule enom don bakang. Lada un kang enom don baple.
các tiền trong trai isongu yau blei Komen kapara hari kesengi kepesan jong novena Christmas ka o antifon kaba ngi sadwai mata kesengi kedai sapang ushabi jong ukun udabit ti kejing puson hari kesengi ru kedai halor kane kaba ublei ulai tu lupa lengba u prophet jong u Isaiah Sasisian ngan ong yakini ki ketien nakan kedekat. Dengan bu yau syabi kayeng udabit halor ka terpeng jong u. Uai usyabi kay kajing day bat kayeng udabit bat kajing mud jong ka terpeng bat mano une u hangkane kedekat arpu ar. Kene ngini apusan ha kene kesengi. Ushabi ha kaying udabit namar uni umisaya ya uba ladep ya tu lupa uwan nakane kaying kasem. Da kabaong na kaying kasem udabit kamut ya uta hauba ya une ushabi ensa ai Wan nakaying judge im, but haba wan nakaying judge im, kabamudru ba uday us im. Dengi ya une us im, ya uba ublay ulaong, uday u Immanuel, ublay syongsa badngi. Ya une ngipen kre ban pidiang ha kat unut kejungi hakane ke Christmas. Kini kijing puson ha kane ka snem kilong kiba compare nomar na kawe ka snem sya kawe ka snem ni don kam ban kampen bha ya kajing pen kre ya kajing wan jong try. Kajing wan na kaying udabit kamut kajing wan na ying sim. Tekane kajing bat ya unu shabi, kabor ja unu shabi, kasyong ka terpeng jong une ukun sim. Bat lada ukang enam don bapli. Bat lada upli en om don upan kang. Kawamut kum haparing yong absolute power. Mut kaba kabor jong une usim kalong nadong syadong. Haka kitab jing pen pau ngin saya puson ru kabaya day ya kaba ya day bat kane ka dekot arpuar jong u Isaiah lenong arpuar. Nang taha kitab Isaiah sapuar nyau ngisem biang kumne Isaiah sapuar nyau ngisem biang kumne ngan pule api sedang na hendriu ngalatung yapi ban penpet ya ki khmat jong ki ba matla ban pelait ya ki koidi na ka bendi bat na ka patok pok kendeu ka badum di une usim uwan ban le yakine ki kam ban penpet ya ki khmat ki ba matla ban pelait ya ki koidi na ka bendi ban pelait na ka patok pok kendeu ka badum kani kejingwan jong ujisu takapa ulah kongu ya ublay ukpa ban sim ya kajing long breu kane kajingwan jong ujisu ulah batai yalade ban pen itu ya ukpa ban pen pet ya ki khmat jong ki breu pakindup yo i ya ukpa ujisu ulong haki gospel
lada pi itu yanga pi tip yanga kemudian pinsa itu ya ukpa marken mau Philip ula ong ha Jisu ko kendrat tepin i hangi ya ukpa tu ula jubab ada pilai i yanga pilai i ya ukpa te kane ka kitab Isaya kala ulong ha Jisu ulawan ban penpej ya ki khmat ki bamat la Tingi dah kebangi i yau Jisu, dah kebangi itu yau Jisu, dah kebangi priang yau Jisu, upen pli ya ki kemat jengi ban yo i yau kepa. Nangta ki jaj benru Israel ki ap kemi lenti yau tau Mesaya. Ka jing ap kemi lenti jongki ban wan uta Mesaya. Uta Mesaya uba maki ki kemi lenti unsa pelat yaki na ka jinglong mrau na ki bor sensar jongki we pat ki sim ki bala sensar halor jongki ha kum kene ka por ba la khai Jisu ba la don Jisu hasla protei ki Israel ki sya ban ben namar ba ki hapo ka jing sensar jong ka himarom gentil de namar kata ki ap khmi ke nyau tau Mesaya re une Mesaya ulawan ban pelaj ya ki koidi na ka bendi ni baro ni don haka bendi lada ni don haka jingdum ni don haka patok pok hendau ke badum de une utrai u Emmanuel u Jisu u Mesaya u Chris uwan pan pelaj jangi nakane ka patok te u Jisu hangni uwan ban pelaj ka kerteng jong u Jisu u Mesaya kade don jingmut hangni nangta ka jing pelaj jong une u syakri jong Yahweh ha kane ka lenong sapuar kitab Isaya keren sepang usyakri jong Yahweh te une usyakri jong Yahweh apa uwan man pelaj ya ki breu nak patok pok hendau badum kapamut ba andau nu Jisu uwan apa yalade umi pat mo haka kitab history jong jutang wat mai bala tho haki gospel tingi isem bat ngi sngau ba u Jisu ulami pat te dakapa u lami pat yelade lami napok hendeu lami pat une u Jisu bat ulah kular hiru dalade dakasintur jung u pa unsa penmi pat yangi kene jing kermen jing ai jing kermen jung blai yangi nang ta Isaya khandai ar ngi pule ki breu ki pala ya ha ke jing dum kila yu i ke jing sai ke bakrau hakito ki pala shong hakari ke badum tiu la phalang jing sai ke ba pernai kemudian ke ba shong ha kari ke jing dup kim yo mat ya ke jing e ukpa te u Jisu uwan ban long ke jing sai ban pen i yangi ya ke jing e jong ukpa haba ni don ha ke jing long koidi ni don ha bendi nim yo i ya kajing i jong ukpa re u Jisu uwan upen itu upen syai ukpa ulong kum nuksa ya kajing batai jong Jisu ya kata kajing long jong une ukpa ni pule ha ka gospel kat kum Lukas long ka khat khandai iken mau utu ukpa ubayai ap ya ukun ubala pet jengai na yeng tu pa u ap bat anda wan pai ukun upiam klem don jingkli kendiat ru shano ulapet te hakane ka Christmas ka pamantau snem ngawer yangi iwe bangin dei pai sha une ukpa uba ap yangi ban piam u Jisu u le ya kata dia ha kitab jing pen pau lai nyau kaneka jing tho sha u angel nong pet ya kabalang ha Philadelphia
Mengepule jis hangne ude ujisu bal labatai yakine ha une Yohanes apostol ke ulah thok humne ha angel no punya ya kabalang Philadelphia to thok humne ubakoi bat ubai sisha ubadon ya shabi jong David uba ple bat omdon uban la ban khang uba khang bat umdon bala ban pli te halor kene kwa ban ong kumne kajingmut jong kane katkum kajing batai jong bed wong kumne kini kinong batai gospel jong kabalang wong ya kane kebamut pa ya ki bari jong ka an blai la pli ha kiriunget henry pat la khang ha yakito ki bom nget da kabor jong ukris hi maruway kemud une ukris ubadon ya kane kabors im bat une ushabi ude ushabi jong kabalang kumno kalalong ushabi jong kabalang ningkong namar ukris udon ya kabor kebahakli do ha po kabalang uba pli ya ka kerdop jong ka jing pen im uba pli kerdop jong ka jing pen im bat haba ula pli bat umdon ubala ban khang ya kitu kibalajit jong u mudi tu kibalajit jong u ka jing khang na ka bantai jong ki ka pli bat onum don mono bala ban khang nang ta ushabi ha kabalang ha kene ka perthei la IT da une u Emmanuel halor ki apostol bat ki syakri jong u kene ke jing batai jong uwe u lengdo pakerteng u George Leo Hedok batai kine di unik shabi idon ha kabalang di ban pli ya ka jing khang kabamut ngin sayo ya kijing ai ban pen im kini kijing ai ban pen im kidon tang ha kabalang ha kabadon kajing khang tang ha kabalang bodon kene jing khang namarba nimla ban pli ya kano kajing khang da kabor lade kumbadon kibaong ba lada ngimdon ha kabalang kaba ujisu ulabu ulaseng ru ni lai im ngaong em tang ha kata ka wei ka jing khang bat tang ha ka wei ka sem ngin sayo jing lai im te kane ka khubor ha kane ka Christmas ka pamatau snem ka long kane don tang ka wei ka jing khang badai ujisu bat don tang ka wei ka sem ba don jing khang bat kata ka de ka balang ba marway ku jisu ulabu om syam don bun jingkhang ba om syam don bun kisem ki ba ujisu ulabu don tang kawei tin mar kata ni baro iwei pa iwei nimla ban laj im klem dapun kam ya ka jingkhang ka ba don hak po ka balang ka jingkhang jong ka jinget hau kris kai tu kris ulabu nakapata jongi iwei pa iwei tang kawei ka jingkhang jing pen im mauhi ude kata ka jingkhang ka semlang brot ka don tang kawei ka sengi don tang uwei ubnai nakabanta ka perthei barok kawei kini kimat ngakwa ba phinya puson hakane ka sengi pasan jong ka novena Christmas ni don tang kawei ka jingkhang don tang uwei ukris don tang uwei ukpu don tang uwei u Emmanuel ngimla ban phia iau ngimla ban don bun kisem bun ki jingkhang kat kum ka jing tho ba khoj ka don tang ka wei ushabi don tang uwei la ai tang ha ka wei ka sem bat ngi hap ban penon kam ngi haban rung long ba ka ne ka jingkhang bat kumbang ong don tang kawei kasni nakapenta ka perthei pe ya ka mariang jongi don tang kawei kasni nakapenta ka perthei nang ta planet perthei don tang kawei kasni don tang wei bunai den mar kataru
ya ka jing im jongi ki ba shong hakan ka perthei hakan ka planet perthei don tang ka we ka sngi usngi jong ka hok bat don tang we ubnai bat don tang ka we ka sem tinga penkut de kini kitin ban pen perkhat bat pen puson ya pi yau shabi haka yeng udabit ya upa kadon haka terpeng jong Immanuel bat ya ka ne ka jing khang tang mo u bala ban pli wat tang mo u ba aibor hano ban pli bat ban khang Yohanes arpo arpue arpulai hipule pinsem ya ka jupa jong Jisu ba ulai hangi iwe pa iwe ko try Jisu kendrat akan ke snem ni IT hame ya baro ki khun ki jong me ki bala yo rung hakan ke sem Henry Kim Shem Sut Nyeu ba ban wat bat penon kam ya ki shabi ya ushabi ba melabu hakane kasem ke jong me mar kata ta ke jing snei jong me ni IT ya ki baro khamtam ki long yeng ki ba don hapedeng ke jing bom ya singotu jing mut bom don jing ya map bom don jing ya eat markeliang jing ya buram markeliang jing ya perkhat lem markeliang ya IT ya ki hakan ke por hakmat jong me hakan ke duan melong blei ba im ban mi yu ya ki e baro dan markata ya IT ya ki hame kitu ki bedon haki hospital ba pang ki basitam ya kiru ya IT hame hakan ke por ya kitu ki ba wat ya ki kam ki jam pan kersan ya ka yeng kasem nya IT hame kitu ki bedon ki jing pang jing sitom khamtam ki ba wat ki doktor ki la ino no ya ki nya IT hame naka benta kitu ki sijur ki sikurim ki ba ap khmi lenti ya lagi jong ki khun ki kiti ki pa slam hadin bakila ya thoru ki pat yo ya lagi jong ki khun ni IT hame en yo roi try Jesus Christ jinom amen ini yang sim gas but lengkot wan ban su spa ini go blai beton bor baro wan ban su spa ini go blai beton bor baro to pai ki khmat jong me sangi bat ngin salai im to pai ki khmat jong me sangi bat ngin salai im ka buram hau pa ba thau kun ha man sim ba khoi to pai ki khmat jong me sangi bat ngin salai im tengin sim antifon ba arpho tere ko shabi jong udabet bat ko bor sansar jong ka ying Israel Mame uba pli bat omdon uban khang uba khang bat omdon uban pli ale ban yalam no yaki koidi naka bendi badum ban naka serngeu jong men sim jong ayu try ka yarisa ka kmenu play unong penim jong Batik
pon ko shabi jong udabet bat ko bor sensar jong kai ying Israel mame upapli bat don upan khang ubakhang bat anom don upan pli ale banyalam no yaki koidi naga bendi badum bat naga serngeu jong kai jing ya jong in the twai to pen kloi ko try berwat slam shu wan ra ya lagi jing arab na pining kenang ba ni ki ba ngej bet kermen ngin yo ka jing pin im ta ka jing wan jo me uba im but uba sensyar junom la junom amen ko try to ngap isne jing duai junga ka jing perta junga kan boy seme en yaro yo try Nis nyamu yau play. ka buram hau pa betul kun tha man sim ba kuit rang ba manikong ju ta baraboy junom la junom amen en yaro you try Jesus Christ junom la junom amen